Armut ki khna samla kila du e yala ka jong ka jing im hadien ba kila syarat ha ka wei ka kali ka bamla ban itho ha ka met singi ublei balala ha golfling ka bala penlong ye ki polit bakin thwet jor ya nongnya jong ka te ka kali u superintendent of police ka district uba vivek sim ula ong bakini ki lanot ki kinthop ya wei ushinrang ubadang khat pras namrta bat ka wei ka khna kin thei ka badang khat nyos namrta ki ba shong da ka wei ka scooty hadien bakila syarat ha ka te ka kali yakini ki arngut lapen kit no mar shapo civil hospital henry lapen bena bakila dap khlat no iwei ne kini ilanon idei na maupun but iwei pat na penthor ong uba vivek haba keren shakilat thai kupor ha ka arp nyo trik nai tung hadien la itho ya uni ushinrang balaklat kum u benjamin shabong khatpras namrta but ka kin thei ka bakerteng ka fabela grace khat news nam karta kibor polit kila ong bakila shimkhya mardor tang hadien san minute bakila yo jingtip halor kni ka jingja Maria yo jingtip ngala pentip mar shaki polit jong ka pasca but sardar traffic kibala 1 poi ha katika jaka tang hapo asan minute ong USP haba benrap bagi polit kila register case ya kanika jingja but kila penlong ka jingthwet ka bajur ban lap dien ya katika kali ngidang penlong ka jingthwet ka bajur ban itho ya katika kali ka badan keti ha katika jingja Maria Labdien bat itho ya katika kali ngin kemno mardor yaw nongnya ong uba vivek. Kinong to okit kin khmi ru lingba ka kai phot jong ka postmortem ban pet benya eki daw kum ka jingdi kyan bat la ka don ni em ka jinglong husiar ha ka por balajia katika jingja accident. Ki polit katana traffic ru kin penong ya ka jing to okit ka bakirpang ban penthikna bat ban pengat ya ubadan kti. Lingba ka e jahar ka pau shai ba unongnya ulade ban sange bat ban 1IT no irade Henry namar ka jing phat karan kapen pau ba ka jing bakla ka dei hakaliang ka jong u ngila register case persha ya unongnya bat ya katika kali kumjo bat ngin budien hadu bandalap ong USP ngayo ko bon ko yang ngai ngai latan pan man ngil apitip si pasca ban nasra traffic nathai tang hapo sanmin ni gilai poi Benjamin Shabong Rasnam bersama pun di kentai ba kenyusnam di keteng Fabella Grace di mi bersama pentor di kini anwat kiba klat harus jam pun kilap ki pai bang tu ki long kila shu thia madan tu ti nimla nong manu bakla tak ada ingin layu hi kita kiba le aku karkom kata accident dei ni sampai tu nak postmortem ru ka jinglong jingman jongki ha to kapor kata nature of ka level of desi kadan yang kata jindi alkohol ha kata kapor ka alertness level pada hujung opor kejing tokit nak traffic side kita le ya ba menu ba bakla ndrai kawai kabalong tikna kaba yang mentahi ka FIR lawan kiliang juki di balaklat kaba driver hi uladi pensangnya ban uladi ban surrender yang lebih mar hi ndrai dah bomble kumta hi te kamut kaladun kakal ulti mut kata gajing uthu bola baklamu te pashayu la register case but ya driver ya kalila register case sa docket ban salam long samban lap ke ta kali bolong bol